ki ai baro ki trailam nakabantapan panbaha eka jengem ka jangi ki ai baro ki trailam nakabanta ka babha sudah nakabanta kita ki be ye yo blai ya ki balakhat kat bagom ka jing thmu ku jong u kata kadi ka kolar ka chaka ktin ka jong blai ling puli ni city ki nong rom ka lanong ka pra ka khat ka arbu pra hade ka laipo ka ktin ka jong blai ka ongkum ne bat ni tibru ki ai baro ki trailam nakabanta ka pan bha pan bha sudah om pan sniu ki trailam ki pan bha nakabanta kita ki be ye yo blai ya ki bala khat ken kan pakom ka jing thmu ka jong blai but ya kita ki ba ula ithu lupa ula thmu lupa but long shidur but khon jong u Jesus Christ but ya kita ki ba ula ithu lupa ula khat ye ki but ya kita ki ba ula khat un pan ksan ye ki but ya kita ki ba ula pan ksan un pan dan buram ye ki oh kat no galang ko ba kodor ka ktin ka jong blai lagi pusan bangi perkhat ye kata ki ai baro pan ye tibro ki ai baro ki trailam nakabantapan panba kitin parengong all things works together for good only for those who love God and for those who have been called according to his purpose baro ki trailam ikum baka trai ki jing snew ikum baka wan ka snew tam na ka snew tam ikum baka wan ka shirkai na ka shirkai tam ikum baka wan ka bom day bang nyamla ban pediang ye kata haga jengem ka jangi handrai gani ka bible kat kom gani ka kolar ka ong ba baro ki trailam pan ye tipru baro ki trailam nakabantapan panba pan ba sudah nakabanta kita ki ye yo blai bat ye ki bal khat kat bagom ka jing thumu ka jong ho chisha kidon bon ki jingja ka jingem jong aba jongpi kidon bon ki jingja ka jingem jongi shimat lani ka ying ka sem lani ki paralok lani ki bi trailam ya ka bangi la ban sham daladi bangi mat bagi ta ka jing train dala slam bangi prakhat ni pusan bagi yo i ka jingya lam lan ti ka jong blai ka kti ka jong blai ka long lam ba ngi pat shi shau trai blai ka jingem ka jong aba jongpi shimat pan bah pan walam pat ka ba hatam ikum ba ka long basni mereka Bible ka ong baro ki trailam nagabantapan pan bahasuda hoy hangi kalong ka basniu kajik prakhat jangi ki briu kalong ka basniu wan kajing pang ka bajur ngong kalong basniu wan kajing shitong ngong kalong basniu ngat ka ban kajing duk kajing janjar hakapor ba ngiasyam ni ka bagum ka tangi ong kalong basniu mat kajing thang man sim ni ong kalong basniu mat kajing ya klat lok kalong basniu mat kajing ya klat samla kalong basniu hanrei hadin ublain pan pa ba kalong ba bha uya trailam na dapat pan maha sudah imat ikanu ke jingdu no ke ba kordor ka jingem ka jangi kalong ba sniu o shisha hanrai la ni perkhat ikani ka ktin ka jong blai ni pusan ne ka baru blai ukuran yang ha ka poro bar pan kan mau yang thik pa thik ya kai ka bala sham la se ka jingem jangi la ni ka ba sasham ka ba ngabat ping la ban se kendu nang ni shakmat ublai ukuran lupa ke baro sisa kitab Amos penkan mau yang ni bau blai jangi nomle klam da pan pau lupa ye ki ai ba ruik ba don ke jing thumu ke jongu hadi shakri jongu ke nang etu lupa ki breu ke jong blai shakri jong blai upan pau hanga ba phiru daka ktien ke jongu ba ya kata ke ktien ya ka bau blai kuran pandap hoy le se ki don shibun ki breu ba ye sham de kendu wa de ki sngi hoy kat bangi nang ya shakri gumni ba dik ba sam ni ktien jong blai ber me de duai ki don buon ki breu ke ba ba ya khati ka bani duai hai ki por ba kim ka por ba shtam ki por ba pang hoi bangi ni long la kloi de snai jong troi bani shakri bani duai bani krishan bani slok bani tai shibun ki testimony ki jimpla ki ba ha ba kila ai na ka banda ka buram ka jong troi tangi di kindia sngiru hoi ni lap wei breu ba dona pedeng ki jingpang bala test positive dona po hospital ula tia ha po hospital ba ka jingpang ka ba jor ba umla shu ban ring men sin kan tan men sim kita tog la du jingkermen kila wan ko masan ringut bergiong ba ikum ba stang ar pusau kan tai bala ban im bala ban light na kan ka jingya la ni ula ban klat no don jingkermen shu oxygen kam don shu kala hiar na du kata ula ban pantan oxygen yu Por umlasyu ya ban ring mentan men sim daladi. Bat umlasyu ban keren. Hai dai por ni la ban ya selok
non bahayeng bala ai do nombar ngi phone bala din bala ngi duai de la benbu ik mobile phone de tai bahayeng chongi badin lai duai hadin ba duai kom ta ga mit hadin kom ba arsngi awan biang ga phone bala itu bala phala ba hoi ka tu sngi ba pi phone ngayo sngo tangi ka sur ngam la shu ban kren ngam la shu ban perkhat bangadang imro bad ba ngala dulut ke cingkremen ba gani ka mit kalong ka mit ka ba khadu le seban bangadai ban khlat no ne gek perfect bagi doktor gila ong ba don cingkremen shu bad ka ka jingpang shisha ngamla ya ka ban sha ban ngamla shu ban imro ka perkhat e ka jing tha kata ka shadem ngasukum mat pai yu bad ka ka klik ka kinglut namar ka kiu ka jing shit ka jing kloi ka kat ka bam la ban sha wong bong ngam tip ka ka jingpang ka ja du kata ha ka jing em jonga Pergi ke baca kolong bandar pula doai wong bang yo soi ke sur. Paradin kata min mit pat kawan ke jing tengen ke bom la ban batai. Pergi ke jing tengen ke ba ke bawan ke jingim jonga kawan ke jing pentengen kawan ke jing suk. Pergi yo tia sukan jai bersimet. Paradin kita ngayo iru hagata ke jing ipau it ki sangut longkum ki angel ki wan pergi priang ki dikiti pergi kener sanga. Paradin kata la pendap de ke jing tengen ne ke mensem jonga. Kamla syai bagi doktor ki wan ban pai kiong ko ba kani ke ai ke baja phi kadai ke jing phla shisha kadai ke kamba ka ba bleu le omba ka shujia komni nimla ban mudur bakan ja komni wat ki doctors ki ong komta ba kadai ke kamba namar ka tu ai ngo yo blai jadin ka tau phla wong ba ni ngamla mudur ndau la klain la wan ni la khot yang ni ye kendo banya slok banya tai banya duai ban ai ngo yo blai upan pau ke jeng sngongo uang ba lam da dai ke nika jinge kendo ba kom ke ni ngam tip pau blai long ba ha pro blai long ba em pro blai long ba kra am tip menu menoi ke jinge syam ke ba kom ke ni ba klamu blai shisha ngi ki breu nimlong ai ru em ke jing yap kala ban wan kendet shanu ngin lai ngim tip namar kata u blai janga ba jang fi ulong blai ba kra blai ba ba kanu ke ba blai long ba ha ban perkhat ke jing krau jang How new brew? Kalaban long ba, kata ke jing tray ke jing wan ke jing pang, us uong bang masuk man ngan sa periap no wan nang ni hospital. Amlapan syasyu ke jing pang. Hoi ka wan ba kum kata sukum ba kalong ba sniu tu kata. Amlapan pediang ba kalong ba baha. Dan reha pedang ba kum kata, yesyampan ye ke jing baha ke jing blai. Kadi ke turning point bat. Kadi ke jing pan pai ke jing blai ban spentip, ba blai ulong ba em ba du control. Udan ha pedang ke ba kum kita ke jing ja. Kabai kendo ke ching em ke changi log bai ke ni ke tien ke jong blai ke ong bat ni tibro ba ki ai baro ki trailan na ka pendapat pan bah ya ki ti ki ba ye jo blai ya ki bala khat ka ba kom ke jing thumu ke jong blai ho dan ki bre ki ba ye jo blai don ki bom ye ro yo blai bre blai ye không chịu hi mà don ki bom tip sha bo blai ra ye ne ka bible ka ong shai ni yo ni su thoi de ki ti jong u ong ba na mar kom ta ba ni ye jo blai namar balo i shwa ma uyangi dai namar bo blai i lupa yangi bangi sa i dio te don ki bom tip bo blai i blai i dingi don pat ki bala tip ki la ya baru blai bat ba ka don ki ai ka ba le si ka direction ba bakala bo blai pen phai ba dingi lang ba ka ta ni so thu bo blai i dingi Bible ka ongro kitab Isaya ka ong ba habangi phai si ka diang ni phai si ka man penius ngawi ka sur nadin ka ba ong kani galanti do ya jaka ha ublai long ba kraw ba uba control ba try ke jing em jungi aga ba kom ke de jing ja I kom ba long ba sneu yang ba pi an rei long ba ha ka long ba kodor pat ni tibro ba ki ai bar ki tray lem ni ka pan ba ha ya ki ke bi I ublai ke ba khat ka ba kom ke jing thumu ke jing ya kita ke bola thumu lupa ui thu lupa ikite bo ile thu lupa un pan u khot iki ya ke bo khot iki pan ksan iki ya bo pan ksan iki on pandan borom ifi yaki yapi badanga margata thongi whatsapp ki hano no pi don na gring sni pi prakhat ba kata ka bajia pi kalong basni let's see pi don ka nugu jing ye sham ka jing em ba pi sung thang man semba phim sula pi yai kan mausa et ka jing ja hadu manta han reu blai don ka jing thumu na ka da jong pi ha yanga ba pi la kha ka dik par sai ba ka jing thumu ka jong blai Ublai wang nadu shwaban bu yame ka kpo jengka kimi jomela tip lupa ngala itu yame shwaban kha ka perthai la dap thung yame balong nong itu lupa balong briu jong blai balong ka briu jong blai balong ka shakri ban shakri blai
Ngidon ke jing penya ke jing tmu ke kraw ke jong play. What shifting, what kuslai. Kai ke baja pi menta. Kalong ba bah. Kam nei ke snew. Ada ke ja ke no fi ke long ba snew, bi sno ko ba snew ba. To tip ke long ba bah. Don ai ha lendet kata ke jing tmu ke kraw jong play. Nama le se pila ye yo play, pila shakri yo play. Hanrei ikum baga jaga jing snew. Pila duai kat no pibio juba. Hanrei kadon gaya ka appointed time ka por ye ke baro bo blay pen pai. U blay juba. U blay ladap yo snow na do ka banga pingi duai. U ap ka por ka jang u. Ha ka por banga pi ngi kya ka man sim. So bombo blay juba shu. Kawan ka juba ka jang u blay. Wat siap ting adon ka no ka jing ye syam ka jing kendo bat pi. But ye kibro Bagi ai baro kia trailam nak mendak babah. Nak pendapat penbah ke besniu. Kam dei ke besniu ke babah. Kan dia sisai fi ke babah. Kami show try nong penim. Jisu nong penjanai. Baru blay belong nong thok jong apa jong pi ke jing em. Nong thau. Baru nong siu spa pada ke senam jong u. Ki ai dia yang beri pi nomor syam la penim yang beri pi. Tak ke hukum. Syam la penim yang beri pi ke jing le ke hok upol show titas. Andai la penim yang i da ke jing ai ke jong uvlei ya ka bala site ke jing ka asin bat ru ha kata ke jing pen khut ke jing pen thmai ke jong mun sim be khut ni dan kam mun sim be khut jong uvlei ni dan kam ke jing i ke jong uvlei ni dan kam ban ya jau uvlei how mun sim imro mun sim ya mun sim pai sho uvlei barabor pen khut ya ladi how dry but what ke khma jong uvlei ni sim shisha bo uvlei long ba corridor uvlei long ba im up yang ba fi but uvlei ye jing ba fi ai ba ka no ka jingja yang ba fi kan long ka turning point ka ba kraw bangin tip bo uvlei long ba kraw kan no long ba kraw ki gam jong be atrai kan no ru ka long ba kraw ka kerteng jong be shisha ki jing le jong uvlei ka long ba phla dongina ingo yo trai ngin pai uvlei hala ka singin it ye ka jingem ka met ka jingi kum ka jing kinya ka ba khoi ka pan sngo ba ha khama jong uvlei ka ta ka long ka jing shakri ka ba kan jaman sim dongina it show try ni long ka jing thog ba im ni long kham tam kat no ki bala siu spa no try Dau Jisu ni kalau long ki khun ke jong uvlei aba long ki khun jong uvlei ni long ki nong yo pateng jong uvlei ya ka burom ya ka bor ya ka him a ni em ga ni ka pertai ni long na benang ni long na ga ni ka pertai uvlei long ringkat bar ngap ba pi uvlei ki jing suk long lembat pi piran kam kan ku ki jing selak ki jing duai bla pan phone ni nombar badan hang ni ni selak ni te ho kin ja ki kam ba afiru gi ngai kam dai na nga ngalong tam shakri baret tam chu trai ni ki bring long shakri baret udai Jesus Christ bo trai ubale ki kamba afi hagi dik bangai ong try kin bot ki kamba ki dakala kan ja shisha abang ngai ni ya mencur kendau mencur benang te kendau te benang ong try jisu ayu shabi yang abi pan pli ke jingkang jong benang kata kalong ka ktien ke jong play ker khu yi nak ka burom ga jong amen.